Ngan nembun ketin syato bat syane namarba ngakwa bangin ya le kumta menta kene kapon. Te ngiladep ban ya keren ya katoka subjek syapang kisngi ki bakat do. Ublay ulayalam ya ka jingmot ka jing perkat jonga. Berkadon kene kawai ka subjek ka bangin ya keren bat ngin ya sedang menta kami. Te kata ka subjek kalong syapang kajing pen yakla tongin thok kumta kajing pen yakla kibanang pareng pila ban thok pok bracket separation kajing pen yakla kane kalong ke subjek kabangin yakren hagane kapor ngin ya sedang mentagame te kadai kawai naki pang lane ki benta ki badon kam bangin ya keren kam tam hagi bakum kini kisngi ki bangi menta ha kaba ki babon na pedeng jongi kum ki kon kristan ngim itho syo yalade balarangan keli ke jingkeli banong pi day uai lane pa day ka ai pi day ka ai me day uai lada an keli kata ka jingkeli hatu ngila ne em ban pen shisha yalade kisngi ki bangi em kilong kisngi kabam don syu kata ka jingpen yakla yakersum lang hajo ya im kumjo ya keren kumjo ya yat kumjo bat kum ta terter bat kene kede kawai ni ki dau ba dausan kaba penlong ya ki babon na pedeng jongi bangin om san sengap ba bangin om san ha ka jinglong ka jing em kaba kenjaman se namar menta lada ha ka tu ka penthor kaba jong phi Phim syam la pen yaklat lane phim syam la thiu ye kinyot phim syam la phot no ye kito kinyot na ka to kalengkha jong phi uto ukaba lane ujing thong jong phi un sya kejap no bat un namla ban san lane ban sei so ba kajing ba kajing miat ka jong jing thong nganget ba kalong kum ta wat la dangam de unong repro nganget bakat badang la ban pen khoj mo kat badang la ban pen khoj ya kato ka jakan la ne ka kper kata nginang yo ya ka jing sei so kat badang la ban pen yakla te ka jing em kristan jongiro kampoi shano shano namar ba kam don ka jing pen yakla ha ka jing em kristan ka jongi te dei namar kata katau kane ka benta lane ka subjek kade ka bala don kam yangi bangin ya pule bat om tang ban ya pule henrei bangin yet yala ka jong ka jing em bat bangin pen bedro yala de tongin tho shwa ya ka jing lam phran kumne jing lam phran te kane kadei ka jingkhot ublay yala kibril ha kumta kane kadei ka jingkhot ublay yala kibril ban pen kerpang yala de na kane ka perthai ban penkerpang yalade nakane ka perthai ban penkerpang yalade nakane ka perthai full stop ban pengerpang tongin thok biang
ban penkerpang ya ki jing mot jing perkha koma ya ki tin ban ikren bat ya ki kam bat ya ki kam ki jing le bat ya ki kam ne ki jing le bamban la kasni ikatang kadai ka jing khat ka jong belai yangi ka jing pen ya khlat kadai ka jing khat ka jong belai yangi yala ki jong ki brio ban pen kerpang yala de na kane ka perthai ken mau ba mangabat ma phi kum ki balanget ngidei ban long ki ba kerpang ngidei ban pen kerpang yala de na kane ka perthai kabamot hapdeng kane ka perthai ka bangi em hapdeng kane ka perthai ka bangi ya yat lang ya em lang ya kendo ya tengko man lakasngi penban ka jing ya pher kalong ba mangabat ma phi kum gi banget ngidei ban long ki bakarpang ban bat ia kata ka jinglong ka bakarpang haba ong ban pen kerpang kamut setia ban le sarong ban le beniak lane ban snowmeng yala de ban kenpo ya kiwe kamut kum ta anrei kabamot bangi dei ban em ka jing em kaba ublei usngau bahayangi ngidei ban em ka jing em kaba kiwei haba kipet yangi kin yo i ya ka jinglong kristan kaba shisha te kane ka jingle kayalam yangi sya ka jinglong khoi to kane ka jingle kayalam yangi syaka jing long khoi kane ka jingle kayalam yangi syaka jing long khoi kum ki khon jong ka jing sha pi habangi pen kerpang yala de kata ka jing pen kerpang ka jongi yala de ka jing bom ya kersom jongi rengkat bat kani ka perthai kayalam yangi sya ka jing long khoi kum ki khon jong ka jing shai tongin ya pule na ka Efesus lenong basan dekat bapra kaktin ka jong belai hangne ka ongkum ne san ka bapra Efesus namar pila julong meno ka jingdom sengap henrei menta pilong ka jing shai hau trai to ya te kum gi khon ka jing shai meno pila julong ha ka jingdom hakapor gaba piempat kela kabamot hakapor gaba piempat pediang yau ciso pilong haka jingdom henrei menta ba pila pediang yau ciso ka bible ka ong to yate kum ki khon ka jing shai ka jing pen kerpang yala de kalong ban yat namar kata haka jing shai ka jing pen kerpang yala de ka penlong lane ka yalam yangi syaka jing em kabakhoi lane syaka jing long khoi tongin sanang ya keren syusyo pule sa ka banengkong Thessaloni san lenong dekat basan nengkong Thessaloni hangne ro ka ong naba pilong barok ki khon ka jing shai bat ki khon ka sngi ngimlong na ka jong kamit lemne na ka jing dom
Omdon I weiro na preng jongi kibadon hangne kibalong na kajingdom. Ngilong na kajing syai, ngilong ki kon jong kajing syai, ngilong ki kon ke jong belai. Tedei na mar kata-katau ngihap ban penkerpang yalade. Daka bangi pen yaklat no yalade. Namarkan mau baka jing syai bat ka jingdom kemla ban yayat lang. Habaka wan ka jing syai ka jingdom ka kenriak no. Bahwa ka wan ka jingdom ka jing syai ka lapet no. Tedei namar kata-katau ngihapan penyaklat yalade. Bat kata ka jing penyaklat yalade. Kadai kain ka bangi penkerpang yala ka jong ka jing em na kane ka perthai. To next line ngin thok kumne. Nadu ka testament barim hadu ka testament bathmai. Nadu ka testament barim hadu ka testament bathmai kei ka bangin syam hangne ngi syam ba ublei udawa nangi ngi syam ba ublei udawa nangi ublei udawa nangi bangin kendia no nakabasniu bat kabathalan bangin kendia no nakabasniu bat kabathalan. Katang kalong ka bangi syam habangi pule ka Bible. Kaktin ke jong belai. Kahikai bat ka keren yangi haka Bible hibarok kawai ba ublei udawa. Udawa nanga bat napi bangi dei ban kendia no nagabasniu bat kabathala. Haba ong kendia kamot bangin nam yadon bentasyo. Kata ke deka jingmot boycott bangin nam yadon bentasyo bangin penyaklat no yalade kata ke deka jingmot jong ke kentin kendia ban nam yadon bentasyo bat kabasniu lane kabathala to habangi pule ya ke kitab Isaya to angto Isaya iwei kan rio. Haba pule hang ne ha kitab Isaya kadon ka jingkhot ka jong belai hang ne khot ka bakhan reu ka ong to sat pi pen khoj yalade berat no ka jing sniu ki kam jong pi nakmat jonga I no ya kabale sniu wat ya don bentasyo wat nam le syo I no ya ki ki bathala I no ya ki ki basneo kata galong gajing sisya ka bangi syam hang to ka ktien ka jong belai tilada phai biang sya ka sithi baneng kong Thessaloni san lenong de khot ba ar fuar hang ne pat ka ong to phen kan dia no na kakenja basneu baro kendia no na kakenja basneu baro wat nam ya don benta langsyo lane wat nam ya wat nam ya wat nam le ya kita ki basneu penyaklat yalade penkerpang yalade ri yala ka jong ka jing em haga jing long khoj kum ki khon jong ka jing syai to kata gede ka bangi syam ya ka jing sisya ba taktin ka jong blai ka keren syaphan ka ne ka jing penyaklat to syu ngin tho sakum ne next line
haba ya keren ya kajing penyakla, haba ya keren, ya kajing penyakla, koma, te kamut setia ban im marwaina, kamut setia ban im marway no yo don gibas ngutuk bakala kamut setia ban im marway no ni to suto bai tangum ta Henry wat ladangi im haka perthai koma untuk hito pat Henry wat lada PM wat lada PM ha kaperthai wat lada PM ha kaperthai pim pidei ban kan mau pi koma perthai nang ta pidei ban kan mau ba pimdei Himdei ki jong ka perthai to kata kalong kaba ngidei ban kan mau ia kane kajing sisa habaong ban penyaklat no yalade kamut setia bangin im marway no naya keren beriu show naya lang perlok show naya lek yawan show Nayami irung show kamut setia kumta namardon kibalasya ya lambak kelamo ngila yoi kila ya lek jong syaklau syabatap la ya lek sa syaklau syabatap omdei setia kumto henrei haba ong ban penyaklat ngidei ban kan mau ya kane ba wat lada pi im haga perthai henrei pimdei ki jong ka perthai kapamot ba pila ban ya rengkat ban ki para beriu pila ban im ban ya tre yakta rengkat ban ki para beriu henrei ngin kan mau ba ngim dei ki jong ka perthai ha ba ngim dei ki jong ka perthai te pila tip ken kumno ban im te ngidei ban penyaklat ken yela de namar ba ngim dei ki jong ka perthai kan mau yo Isaya habangi pule ya ka jingkhat ka jong belai yo Isaya hagalenong benreu jong ka kitab Isaya ngipule ya ka jing yo ipau ka jong Isaya bat habau Isaya uyo ipau ya ka jing long khot ka jong belai je ayo ngipule hanto bau Isaya ukren shaphang ya lade bad ongkor dit yanga ngalayap namar nga ubriu batengit garmiang sentor nga syong nga saaro hapdeng upai lang batengit garmiang sentor teji ayo ublay uklam ong yo Isaya te haba mesyong mesa harengkat bad upai lang batengit garmiang sentor te mehaban syong no marway lane mendek syong no saklau ublay uklam ong kumta henrei ublay ulapen khot yo Isaya tu Isaya lapan khot yo do belai henrei uhap ban im rengkat bad utau paiklang ubat tengit garmiang sentor man lagasngi uhap ban im rengkat bad utau paiklang penban ulapan yaklat no yalade daga ba ulapan kerpang yala ka jong ka jing im kata gade ka jing shisha temang ngabat mapiro kum ki khon ki jong belai ngidon hagane ka perthai Ngi im hagane ka perthai hagi kam ki jam ki kena skol ki badang lek skol lek kelas hagi jaka ki ba pilek pule pidang hab ban ya kendo hagi jauh ki hat dang hab ban ya im rengkat bad kene ka perthai hasnong hatau henrengin kan mau bang ngim dei ki jong ka perthai ya kata Jisu la keren no Yohanes kan nyau lenong kadekhat ka bakhan rio haba Jisu uduai hakmat jong belai kupa bahaban heng ula duai ya kato kacing duai
tangin ya pule khat nhau lenong ka de khat ka bakhan riu kan mau ba kan ni ka lenong ba khat nhau jong ka gospel ka jong Yohanes ka de ka jing duai ka ba kerpang bau Jisu duai na ka benta lagi jong kinong bot ke cho ang ne ka de khat bakhan riu uong kum ne kim long na ka jong ka perthei kumbanga ngam long na ka jong ka perthei uduai hakmat jong belai kpa banong ko kpa pet kine ki balanget hanga pet kine ki nong bot jonga kim long te pa na ka jong ka perthei henrei kumba mangaro ngam long na ka jong ka perthei tingi dei ban kan mau na markata ba ujisu ula keren syai bat ula dep ai ya ka certificate na ka benta jonga bat jong pi but uong, they are not of this world. Kim long na ka jong kane ka perthei. Henry ngi long na ublay. Ti haba ngi long na ublay, te balay pat ngin kumba kiriu perthei. Ngi don kam na markata ya ka jing pen ya khalat. Khadu ngin tho ya kini ki kentin ba ongkom ne. Next line. Ka jinglong trai snong jongi kamlong hangne haperthe ka jinglong trai snong jongi kamlong hangne ha perthe kan mau ya kata baka jinglong trai snong jongi kamlong hangne haperthe Haka Filipi lenong balai dekat baar pheu tongin ya pule kumno kaktien jong balai ka kren syapang kane ka benta ka jinglong trai snong jongi kamlong hangne ha perthei Filipi ka lenong ka balai ka dekat ka baar pheu ka Bible ka ongkom ne namar kata ka jinglong trai snong jongi kalong habneng kenma nado menela ya keren bangim dei ki jong ka perthei ngi dei ki jong belai bat manga mapi ngim long trai snong hangne ha perthei lada pidon ka yeng ka sam lada pidon ka lom ka wa lada pidon ka kendau ka siap lada pidon ka spa kalak ka keluar kat badan ro tu kan mau baka jinglong trai snong kam dei hang ne ha perthei kabas ngau sher khai kalong don na pedeng jongi ladang ngim penya khlat ya lade ladang im ka jing im kabaya kersum rengkat bat kene ka perthei ka jinglong trai snong kam dei ha beneng henrei ka dei penban hadu jok ngin ket mau ya kata namar ha perthei mdon weiro balong trai snong don tang arteli ki snong trai la banong kawe ke snong trai ka dei sedu jok bat kawe ki snong trai ka dei sabenang uba pop ro uyap on khlat nang ne na perthei long trai uba hok ro on khlat nang ne na perthei long trai ka perthei ka dei ka jaka ka bangiyat lenti bangin penbek yala de yala ka jong ka jingem ka perthei ka de ka jaka ka bangiyat lenti bangin yo ban pen khre yala de lada ngijit ban lech sadujok nengijit ban lech sabenang om dan ba pen bor ubelayu ai kamon ka balai loy tengin ken mau namar kata kum nongi kum nongi rai kum nongi le kum nongi yat ngi yeng kata kan rai ya ka bom cukut ka jong abat ka jong fi larangi ka jing ka ba pen sngo bah yo belai larangi ka jing ka ba khot larangi ka jing ka ba pen ya khlat ya la de na ka de ka perthei endang ila leit nang ne ngin leit saka snong trai ka balong habneng tongin kan mau ya kata dei halor kane ka benta baki babon kila fail haga jing ka jangki
La persyang ban kan syau spa ang ne partai. La persyang ban tei ki yeng ki bahe. La persyang ban tit ya ka kendau ka siap. Nreyo baka bakot kawan lap. Mla ban ra, mla ban le ai ruam. Ka syukot no kum to. Tongin kan mau. Ka jinglong terai senong jongi kalong habeneng. Ka pamot ia ki balanget. Ia ki bala pediang yau ciso. Ia ki ba em ka jing em ka bariu belai. Ka jinglong terai senong kalong habeneng kan. Ngas penat ia ka ka bau beli gerahamu ong. Haka ni ki jing keren jong beli gerahamu ong ba. The moment haka klip mat ka ba pi bena bau beli geraham dan so. To tip bau beli geraham mdei bau leh chano. Henry usu change ya ka address ka jao. Syakatei ka jaka. Syaka sinong terai ka balong ka jaka syong ne ka ba pom cukot. Kata ka de ka jing ngaus kam jong ubanget. Ubala penkarpang yala ka jong ka cingem. Bala penyaklat yala de na ka ne ka partai. Tedei na mar kata ka daw. Le ayu bangin ya kersombat ka ne ka partai. Le ayu bangin ya penyakle ya lade bakan ika pertai. Kalong tang sipo. Ine irta ibangi em. Ide tangkalat kaba ublei upeli yangi bangin cip. Bangin cip. Kan mau ya kata. Kado ngin ya pule na kaba ar koren san lenong dekat benengkong. Upol utho kumne ar koren san benengkong. Namar ngitip skam balada on late no ya ka yeng jongi ka bahaka kendau kane ka yeng trapken ngidon ka jing tei na ublei ka yeng balatau bom dakikti ka bom jukot hagi benang upol ukren ya kane ban penken mau ya ki Kristan gibadon ha koren. Bahkan ne ka perthai ka dei tang ka cakasyong ne. Baladakan ne ka ying ha perthai kalak ban long ka ne ka ying ka bangisyong isa la ne kalak ban long ka ne ka met ka jongi. Balada en penkut no ya ka ne. Lada en penwai no ya ka ne. Ka jing kerman ki banget ka long ngidon ka ying ka babom cukut hang tei ha beneng. Tedei namar kata kadau kum ki Kristan. Ngidei ban snotho yalade bat ngidei ban itho yalade ngidei ki ai ti ha bangila itho yalade bangidei ki ai ngidei ro ken ban lan ban hikai ban nang kumno bangidei ban em ha bangila itho yalade te tau belai on kerkhu yangi katu kalong ka jinglam perang ya kade ka subject syapang ka jing penyaklat. Tengin saya beteng pat ha kane kata yau kabanuan tau belai un kerku yang ibaro iwei piwei. Tengin ye sim mentalang